Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kat ba ka sorkar jela kadang ya syasyan, haka ba penkre bat ban penbet penbiang, ya ka an Meghalaya Residents Safety and Security Act 2019. Ban besut ru ya ki katu kat niki kendon, na ka an inline permit, kat kum ka jingdawa jeng kiseng balang ka jela. Na kaliang ka senjok jeng kiseng balang, ka Confederation of Meghalaya Social Organisation, kala ay ka jingero ya kani ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, halor kani ka senjam ba kala shim. Ban perlong ano kloy ya kini kaan ban perkhengi karung kami jeng ki briau ki banabar jela ki bawan rung syakani ke jela Meghalaya. Ngim pat simla yo kopi ya ka ordinance hadu menta ban ngin keren nak basai langi pediang ni kentat ya ka ordinance ngatrai kandang kloy palat yangi ni hab banda ap hadu banginda yo kopi ya ka ordinance but andang ila yo kopi ya ka ordinance nak liang jongka komsu ngin salum ya ka meeting bat ngin sa pentip ba ya ka jing sngau ka jongi ka kanhun halor ka ordinance ka bala pas da ka cabinet men nin ka sngi wat la kataru da ka basu pensyong nong rim naki jing kho ki bami ki kot kubor penting bat electronic media bat kumju ru na ka statement ka ba u deputy CM u karen haki lat patai kubor ngi song thu sai ba ki kendon ki barung hakan ni ka amendment kalong ba nikong kadon ka kendon ba borok ki bar jela hasua ba kenrung ha ka jela ka jongi ki hab banda register la ni ki hab banda pentip ya ka sorkat ka baar kalong ba lada jia ba kini ki bar jela ki rung la ni ki sa palat ya ka arp sau kenta ha ka jela ka jongi claim da register la ni claim da pentip ya ki bor ba di kemi jong ka sorkar kin sya pensistem ha ka section spanyo penriu ba spanyo punyo jong ka IPC ti ngisut hu ba lesi kini kila benrung hak ordinance ti lada jia bagi neki kendon ki rung hak ordinance ka bapau kalong ba arteli ki bor jong ka LP ki rung ka balai ka badai phang tu ka jing bomsha ya ki barjala bansa palat ki spaknyo kundai singi lesi kata kila ben le ka rul kamda don kam lesi bakan rung ni ri ngila ru penrung hak rul ti lada kitu borok lai teli ki kendon jong ka LP ke bangi ong ka basau ka di ka kalan ya ka bangi suthu ba ka nomrung ha ni henry kan rung ha ka amendment jong ka Meghalaya lan terswaang lada kitu borok lai teli ki kendon jong ka LP ki rung na kaliang jong ini pediang ya ka henry lada jia ba ki merung in page la nam la ba penrung ha ka rul ma bling ide suthu sai ba hadin jong ka ni ka ordinan ni hak frame sa ka rul ma klem ka rul nom la pentrikam ya ka ak ha ka kom ko badi ti lada ngi ba kadon nanti ba penrung ha karul ini ya keren ba penrung ha karul ti hanrei lada jia ba kimdon ni keren biang saisin ba nginom pediang ya ka ordinan ba wanra na ka liang jong government ti hanrei kumbangi ong ya ka kendon ban register kumba ngitip bro sikata lada ngilej hakini ka ILP stin ni kong ni sim form andang ni form ni sim ko form ni pendap ni jong kam ni submit iki kot isla bangi de ginong India but ia kata ka form ni submit ya ka sorkar ka register ya kata form anda kalau ada register ka aya ka pas ka bagi khot ka ILP ti haka jala Meghalaya ru kat kum ka ordinance i kumba kan serim kumjo ubar jala uhaban pendap ya ka form lada ka di online ya ni offline uhaban submit ya ki jing pensya baudi no India ti endau la ada ban submit ya ke jing pensya ban baudi no dia ka government ka sa register ia kata ka jing rung jung barjala but lesi hadin ba kala ada register kan sai kanu ka kenja jing pensya lan ki kenja kala ban di kenja pas lan ki kenja certificate ya ka ba kin ai show tau barjala ban pensya ba uni barjala ula rung sya ka jela ka jongi da ka jing tip jong ka government but la ki pen kin sya pensistem hakat section spaknyo kunyo ba spaknyo kunriu kini kidon ya kajing pensistem ka ba ka kuna bat kunju kajing pensistem ka ba nadu sibanai bat kalaru ban poi sudu arsnem ti kita artelingi i kumba kilarung kumbangi ong bangi haban i kumba namar nyempat yo i ban landing nyempat yo on puli ka ordinance rei ka benta ka balai ka ba ong ba la ya kata ka jingbit kamdi ban palat ya ka spaknyo ku kendai singi
ya kata ngin sapit la ngidang la nem ban keren dengan government ban rung ha ka rule ka ban sami ka ILP ka ditang ka produk jong ka an kalong kum ku ka license kali ka bami na ka motor vehicle act kilong kum ki lada ki pen kalano ya ka motor vehicle act ki pen mi dah kawi ka an kadang sa hi barok ki kali ki hak hi ban register ti ka ILP ru kan di ka ju ka di ka produk jong ka an la ni ka jingmi na ka an ti henry ka ba kong san kalong bang ya ban pej la kita ki board jong ka ILP ki la na ban ya da ya ka riba ka jem ru jong ka jing thmu ko jong ni ha bangi dawai ka ILP kalong ba ngimdei bangi dawa bangi sutenat ya kerteng kamdei bangi dawa namar ba ngibut hengdeng ngi kiwi gi jela ka jing thmu ko jongi ke bangi dawa ya ka LP kalong bangi kwa ba kata ka LP kan dia da ka jing long kerpang ka jongi ka jeb ndru da ka ba perking ya ka jing rung ba ka jing sa jongki koi wer ki banaba tila da ya kata ka ju ko bor ka don la ne ka rung ha kani habukut kan trikam kumju habukut ngin yo ya ka ju ka jing da ti ka jing pher kan dis tang ka kerteng ti henry ka kerteng sudah kan melak benda daya ka jam ru henry de ka bor ka badon hapo jong ka an ka balak benda daya ka jam ru ti ala dangi kum ka jam ru ngilayo ka jinga danga trengan nginum per bal wat ada ngimyo ya ka kerteng ru ini kong du ngila dawana ka sarkar ka barim hapo jingalam jo kongres ya ka baki la kentaj ya ka jing dawa ka jongi bata hadu mentang ngidang perkhat ba kiladon segi kongresman ki bakarsan ya ka ILP nama ngi ki jong ba piti sokumi ki bat ki la keren wat assembly henry iku ba hadu menta ki dang persyasa ya ka ILP ti da nakaliang ga jong ingin sa le sigin sa ya kendu biang ki khamtam shua bakin wanra apo ka house ban convince ki ban pensuthu ya ki ba ki dia bakarsan ti la da jia ba ki dang persyasa ya ka ILP ka ba pau kan long bet ba kongres imat kadang don kam kawud bang na kibriu ki ban dangwat nambar ti lada ka kongres ka khamjit no ye ki bar jala ki basa sha ki wi ki jala ban yang ki trairi tremuluk kata ka shong kongres na trai ki pajba jong ka jala ka jong ikin sai la ka jong ka jubak na de